kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe nok manta siang jong keseng bi an ka hanyo trem National Liberation Council HNLC uba sadon kebla ulong ba yamanta kamdon kano kaching artatin lane ban ham usiar hakabai dai bat kajing ikrenya suk bat ka sarkar kanai kajing kren jong ba sadon kalong hadin bagi bahiyang asem jong ba cherry starfield thank you ha kalang khu sngiap ka ba ar jong on nong elam barim jong keseng HNLC kilapon pau sya gidakot kaseng bakin husiar hakane gijing kren suk bat ke sarkar ha oj hadin bala sya set yap uba cherry starfield thank you kadon gijing sngiau nagi pat ba henry yamanta ngam sngiau ba kadon kum gata kabangi haban husiar namar ba kajing kren kayat bi syakamat laong uba sadon ulong ba kajing sngiau jong uba bun balang kadon kamtam hading gijing sa set yap no jong ba cherry henry kumuwei nagi badon banta ban penyat bet ya kajing kren kumba kalong menta kamdon gajing artin lane pan hap usiar hanin ngesngi ka khala trik jong nai lar na kaleng jong gaying sem jong general secretary barim kaseng HNLC uba cherry starfield thank you kilelej ban bu sentiu haw mod jing tep uba cherry starfield thank you kum kadang ban kan ma burom ya kalang khu sngi yap ka ba artnem jong tai rang ba ubala sha set yap ha ki pulit ha ka step perngam jong ka khala trik jong nai lar jong snem 8000 rpw hakane gesngi le burom lawan bandon bantaro dagi kan hon beper pat kum juru dagi dekot ka new trip National Liberation Council HNLC ki badon hasilong nak menta ka jingya kerenya suk bat ke sarkar